Ki nong Australia ha ka sngi U Blei ki la ïaroh ïa uwei u briew kum u riewshlur hadien ka jingpyrkhat stet jong u ha ka por ba ka don ka jingsiat pathar ha Bondi Beach ha Sydney, kaba dei ka jingshah thombor kaba la pynïap bun briew tam ha katei ka ri. Ki dur khih ba la saphriang paidbah ha ki lad social media bapher bapher ki pyni ba utei u briew u bym don tiar u la ïakhun pyrshah ïa uwei na ki nongsiat suloi katba u dang pyrshang ban siat beiñ ïa ki riew paidbah. Katei ka jingshlur utei u briew kiba bun ki la ngeit bad pyrto ba ka la pynim ïa kiba bun ki mynsiem briew. Ha katei ka video kaba jrong tang kumba 15 second, la ïohi ïa utei u briew uba la leit nadien jong utei u riew kieng atiar bad ki jaka ba la pynïang kali hashwa ba un leit ban kynrup da ka kti jong u ïa utei u briew ba la bat artat da ki tiar siat suloi. U la bat ïa u na ka ryndang bad la ïohi ruh ba u la ïaknieh ïa ka suloi na ka kti jong utei u runar bad lympat artat ha madan bad ban ïoh knieh syndon ïa ka suloi na utei u riew kieng atiar. Utei u briew u dei uba la tip kyrteng kum u Ahmed Al Ahmed, uba la don 43 snem ka rta bad u dei ruh u nongdie jhur. Ka Seven News ka la ïoh ban ïakren bad uwei u briew uba kyrteng u Mustafa, uba la kam bad ïathuh ba u dei u para trai jong u Ahmed. Mynta u don ha hospital bad ngim tip thikna kaei kaba jia hapoh ïa u namar ka jingbthei ki kuli ha ka por ba u dang ïakhun ban knieh ïa ka suloi na utei u riew kieng atiar. Ngi kyrmen ba un koit un khiah noh bad u dei shisha u riewshlur 100% u la bynrap. La ïathuh ba u Ahmed um don jingshemphang ei ei shaphang ki suloi. Hynrei katba u dang ïaid lyngba katei ka jaka kaba la jia ka jingshah siat, u la long shlur ïalade ban pyllait im ïa kiwei pat ki mynsiem briew. U Myntri Rangbah Duh ka ri Australia u Anthony Albanese u la ïaroh ïa u kum u riewshlur. Ki pulit ki la ïathuh ba ym duna ïa ka 15 ngut ki briew ki la ïap ha katei ka jingshah siat kaba la thmu ïa ki jaitbynriew Jiw ha ka por ba la pynlong ïa ka jingrakhe Hanukkah ha Bondi Beach. La pynkit ïa ki 29 ngut ki briew sha hospital ba kynthup ïa uwei u khynnah. Ki ar ngut kiba la shah kynnoh ba ki don kti ki dei u kpa bad u khun, la ïathuh ki pulit ha ka sngi nyngkong. U kpa uba la 50 snem ka rta u la khlad noh ha katei ka jaka kaba la pynkiew ïa kiba ïap sha ka 16 ngut. Katba u khun jong u uba la 24 snem ka rta u don ha ka jingshitom kaba jur bha ha hospital. Ïa u kpa bad u khun la tip kyrteng ïa ki kum u Sajid Akram bad u Naved Akram. U Myntri Rangbah Duh ka ri Australia u Anthony Albanese u la ïathuh ba la khot kyrkieh ïa ka komiti ïada ri. Ka jinghiar thma ïa ki Jiw Australian ka dei ka jinghiar thma ïa uwei pa uwei u nong Australia. Ka jingshun ka jingleh donbor ïa ka ri jong ngi, to ai ba ngin kren shai ba ngin pynduh jait ïa kum kane ka jait kam, u la bynrap. U Benjamin Netanyahu uba dei u Myntri Rangbah Duh jong ka ri Israel u la ong ba lai bnai mynshuwa nga la thoh sha u Myntri Rangbah Duh jong ka Australia ba ka polisi jong phi ka ai ding pyrshah ïa ki Jiw. U la ong haba kdew ïa ka shithi kaba la phah sha u Anthony Albanese ha u bnai August hadien ba ka Canberra ka la pynbna ba kan ithuh ïa ka jinglong jylla jong ka Palestine. Ka jingpyrshah ïa ki Jiw ka dei ka jingpang kansar kaba saphriang stet bha haba ki nongïalam ki sngap jar bad kim leh ei ei, la bynrap shuh shuh u Netanyahu ha ka por ba u kren lyngba ka television ha kawei ka jingïalang ha ka thaiñ shatei jong ka ri Israel.